Kalau nggak ka bas ngau tanat bat ka bas ngau kemen hadin ba i MDC ba dang temai jong ka Langgerdam constituency ita iba Syamberlang Renja ilai syajit u CM ba temai ha Kasihil Autonomous District Council de ngis ngau ban ai ke jing kublai ka pakerpang syai ba u CM ba temai jong ka HADC in la ban trei bha in la ban trei hok kumba ila pla kumba ila clay ka jubanlak sha ngi ki paj ri khasi jaintia ti kumta asai sin pan ngi kit bok kit riang ba phin im kijing im ka ba shisur shidur ba phin trei hok ba phin pej lem ya ngi urit uria kamta me ha ka imlang salang kenang ba kari bat kejait benriu ukasi kanang kiu irat baru kum ka constituency hi barok away kadap da gijing kemen bat gijing sngongu bepila syajiet bat pila shimti ya kane ka kam ban pej ya ka bha kamiat ha ka bri hanyu trep bat shushuru nakliang jong CEM batmai ta iba Syamberlang Renja i laai katuk ne ki jingkren lane ki kerwo hakabede bat ka sensyar khadar hapo ka district council kata da ka ba iong ba unong mi khman umdan kerdan handai uhap kit ya kalengkor ka ba khia ong usia batmai ba Syamberlang Renja hoj da ke jing phumut phumat phila shimti ya kane kam bat phila peniru ya karkom trekam bat phila airu ya kentin ka bas ngohun syangi upai ba nong syong shnong jong kari khasi da ka ba piong wala da phimdon ka kerdan henrei kalengkor ka bakhia phila kit ban pej ya ka bha kamiat ban pej ya ka roi ka par ban pej ya ka imlang salang khnang ba nadu urit uria hadu ki ba khrau batriru kinlong mar kumju ti kata kadei ka mindset lane ka jingkmi lenti jungphi ba phinang trei bha shu shu kumba phi lakren kumba phi lapan pau hai kilat patai kubor ngasngo bon ong ba kadei ke ba ngi sngo don bok ba ngi sngo komen ba tang ha ka sngi ka ban kong philala ban ai ki jingkren ki ba pen bat ki ba ai jingkermen ya ukhun khasi om tang kalengkor ka ba khia phia ban kit phia ban ba ha ka ba phia ban sinshar ya ka imlang salang andre ini ECM badang tmai ila kren chushuru ba in penbej renti ya kerkom tungkam tungjam hapo ka KHADC tikani gedi ka jingkren ka ba nagleng jungi ki painong shungshunong kamtame ki khun samla kentei bat chenrang ki khmilenti nagapor shakapor namar menha ki snem ki bala dep ki ladon ki jingtung kam ki ba sop sop bat ki bom sngotu la ki badai banyo ki layo shisha na em handai dagane ga jubana ka ba phila khlei ka ba phila pan pau shengi ki pai ba ni sngotu ba ka jingtrei jungphi menta kan dei be na ka banta banya bit ya biang lang yangi urit uria hoj hag jing shisha hakar kom tungkam tungjam hapo ka KHDC kaladon ka jingtung kam ka ba sop sop bat ka ba no shiliang handai menta kane kenti ngi kermen skam ba ha ka jing penya ke jong phi kum u CM batmai pin pej benya bat pin penyai bej penyai renti ya kane kar kom tungkam tungjam ba ubadei hok hi banyo unyo bandrung hakakam namar ba ngila don bun ki kun khasi ki bala nang ki bala start ki bom don kam don jam ki bangop hai ki jing million ki basniu hai ki jing di ki basniu wat hadu ki kampen ya breu henry dagani kalinti dagani ka sur ka ba pipen sngo shengi ki pain nong shong shnong jong kari khasi ngi kermen ba nang ne shakman kar kom tungkam tungjam kan long be ka ba yai renti la ka dei ha gano ka department kamtam lele habangi pe ha kaliang ka
kayi pateng hapo kari kasi jointia hi layobat la te lakam da ki barjala ki balong ki mahajon ki balong ki malik nrei mangi urit uria mangi utrai ri trai muluk ukasi jointia lada ngi hab ban syong hayeuru ngi hab ban shushong hamadan lane hadwar jong ka building lane ka dukan jong ubar jala ngi hab ban sya ya ka sngi uslap handrei ubar jala pade uyo ban syong haki dukan lane haki ying paki dolan tikane ka de ka ba pen red mensim bat ka bom itanan bat ka bom don ka jinghun yangi ukun kasi ladangi pai hasor ne hanong kondong bat khamtam haki jaka khaput ki nong khayi ki ba kham yo bor bat ki ba khamle don bor hi ki dei ki mender ukhasi udei tang unyang ko ngu nani udei tang unong bela ubahap ban kit ban ba na ka benta ki wei pade ki jaj breu te halor kete ki jingkren ka ba I CM batmai jonga ke HDC lapan sngau ba inam ai trading license shu ya ka ba ki khasi ki la ban trei kane ka de ka wei ka issue ka ba wan ban yarap ya ka kia ka shon khamtam yangi ki khasi namar ditangkane hi ka kam ka bala ban pin imja la ka de hakano kono kaliang te kublai shubun CM batmai nang ye trei shitom chuchu bat kumba pila klei le rupat ka kam namar bun ba ki kam ba ukhasi hi ula ban trei la ka de hapo sor shilong ne hanong kondong ru kumju khamtam ladangi pe hapo yeudu ki babun ki kam labat bat la senshar da umenderi hendrei ni ki khasi waladangi la ru nyimyo namar ba ki poi hi ki lapan bam pisa ya kini kinong yalam jungi ki bahaswa nata kadau kerpat bat ngabu ke jingduai na kubta jungpi bat ka tim ke jungpi bapinang yai trei hok trei minot na kubenta ka jingkiu lem ka jingkiu lang jongi urit uria uduk usuk balada ka khayi ka pateng labat nane ya ulakam labat da ngi ki para khasihi hangta gen ka jingduk ngin sala banrat dengkong namar ba detang kane hi ka kam ka ba penkiu bat ka ba penim jakpo lang yangi ukun khasi te khublei shubun sai sin pat ya phi CM badang thmai reisitom kumba pila klei kumba pila kolar le ya gane nakabateng khnang ba kiwei pat kijat benriu kinmla shu banwan prungkli lane banwan le bahe banwan long mahajon banwan long malik hapo ka jela ga jongi ba kibabun hi ki kam wat mangi ki para khasiru ngilala ban shim namar ngila biang ka kelas ka kerdan ngila biang ka pule puti wat lada ngimdon ka pisah rei lada nagaliang jong ka KHDC ka ailat yang ngi bangin trei kita kam ngin watlat watlenti kumno ban trei hakabaya dei bat ka khayi ka pateng badei lengba kane ubut lum banrat dengkong ya ke jingduk hapo kari khasi om tanggine rei I CM batmai lapan senguru ya ka building bylaws hakaba karkom shnaying shnasem hapo socialong kanum kta ya ki duk kisuk ki bakwa ban shna ya lagi jong ki ying kisem te kaneru kade ke ba sngutanan bat ka ba ai jingkermen khamtam ya uduk usuk basa hapo sor shilong uba ladon lagi jong ki jaka ki puta bat ubala sedang ban shina ya lagi jong ki ying kisem te sngop hashim kam bat ailat ya ki bapli ngamar ha ke jingduk ke jing rangli ki jong ki kwa hi bandon ya lagi jong ki ying kasem ti kamta lengba ketika building bylaws ngakarmen ba phin te lakam hakbe dei bat kumno kar komishna ying shna sem hapo sor shilong khamtam ban ailat ya kiduk kisuk bandon yala u jong u tunum utendai shushuru ECM batmai ila patsngau ba ya ki dispute area lane ki jaka ki ba khaput lane ki khaput area ladon kamno ban penbej namar ki babun hi ki shnong ki badon ha ki jaka khaput
bat ke Assam iladon shibun ki kenrum kenram bawat hadu ban yesho yadat lane ban ya hirtma ban ya yap ru kim salia tena kata kadau ECM ilapan sngau ba kini ki dispute area ladon kam ban penbej no mardor te kulei shibun CM ya kini ke jing kitli ke jong phi ban penbej no ya put usam ubade hi jongi ka jela mekhalaya kamtam ki to ki shnong ki ba shong ha ki khaput kamtame ha ki riboi district ha jointia kanang ba kinyo no ka shong shngan halagi jong ki shnong ki thau banum don chu kono ki jingya ka jia lane ki jingya umsnam namar kane ka shong ha ga jingkmi bat ka jingpe ka jongpi bat kermen ba kine baro kin urlong hakti jongpi kum usi am batumai te nga ketbok ketruyang ye phi to blei undang don rangkat bat phi hala kesngi khnang ba phinang la ban pentelun ya ki kam bat karukom trekam ke jong phiru kanlong kum ka sain dur blei khnang ba kari bat ke jait bandu jingi kandap kerhai da ke jingsuk kublei shibun